Kani gadega Bati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Prangot ki kena senrang bat kena kentai henne kasngi khat artarik ujemang kilami na nong ba shlong ban lei yashimenta hakalumpung yelak kai second sub junior national courage championship kaban sedang naduk ka khat sautarik haduk ka khat nyutarik mentau benai haga jala Jharkhand. Na pedeng ki prangut ki rang bat ki thei yelak kai courage ki balami khmat ya ka jala Meghalaya hagani kalumpung yelak kai arngut ki dei ki kintai bakantup ya Ilarisha lengdok nonglai bat I Babita Roy kat bahan rengut ki senrang ki kintup yo Derek Marbanyang u kitbok lang dekar u Daman Nongsit u Antonio lengdok u Richfield Walang bat u Sylvian Enrique Karkongor hapo ka jing yalam jong ikong Fiona Nongbet manager ka Meghalaya Courage Association bat ubalampang es Karkongor ubalong coach jongkane ka kunhon ka Bati CCTV kala yola ru banyekren baruba Lorenzo Pearson Wardry ubalong working president ka Meghalaya Courage Association hagaba ulapan pau ya jing sngukmen ka bakrau baga jella kan yolat ban sei ya kini ki prangut ki khna yelek kai naga jella ban aireng hagane ka lumpung yelek kai Uba Lorenzo la yathu bakini ki prangut kila yolat ban le yashimenta hakate galumpung kalong lengbau senyang jingerap bala yo na pat ba nong kershan bat na ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sarkar Jilla kani ka jingla kai courage ka dei ka wei na ka jingya khun martial arts dak ba shuya lampat bat ka bala sedang thamai hakani ka Jilla Meghalaya la kham kat to ka nepor hakaba ka tanrai jongka ka dei na ka ri Uzbekistan ka ba kham sukurat kani ka Jilla kai ka long na Lagi kena kiwa penyelakai nak kini kerja lakai kuras, berkiwa bermi pau khmat pat namta kari India, ka berham susna kolong ba kim mereka menut cipisan nana diru, ka federation jangan ni kuras, kalau kini akan nyelamaki hak jingpet jingpiang juga berkai. Ya ka bangisya bagi kiwa kerja lakai kita jing apa bagi miwa mani lakai. Kita kadang kadang kawin kerja lakai ka ba ka bangi kuwa berpensu kena ba kinwan syakmat. Namar ba kadai kawai ba sotna bahan namar kajing temu ba bahan ga kalong to reach your goal with just and fair way. Te kamut ka philosophy jongka ka approach jongka ba ka as jongka kalong ba hikai kena jungi ru ha kajing em ba manak singi ba da kani kajing akai ngin poisa ka thon da galanti jo ka hok ba kajing sisha ni khasi ni ngirang ka kantin bungi ong kamai ka hok esi ka dong ka jede ba ka ba jan ba kani kajing ong to reach your goal with just and fair way. Pemtangi kepat di babun kila banwan yeso asyakani ka jela kai kuras da ka baki wan hapo puluang tai hak ba pila bani kendu yo jelas ka tujungi bo kurs ba balampang es ka kumor man ka jamir ba mestap ipi kai bat ipi dan subhai kini ni bawan chakmat ban yeso ba jela kai kuras hadu mentangi ngimpat jusim kanu ka bay registration fee na ki bat ni hadu mentar ngi hikai keluit min sembet da ka bangi ba balampang bat Fiona Nongbet bela julai di ulang lakai judo bela julai lakai bela julai lakai ru hak national game judo hak arjar nyo ko gauti kini ki hikai da kamenseng ba kelut ke ba ban i ki kena jumi ba kidan ki lakai ki ba ngila ban kiu dia kisap apa ke ba ya ka bangila ong ba ni ke jala jerungi Meghalaya di kan iso koi kada ni kata stop ke ba boleh nak ikut pang hak lakai martial arts. We have a national talents in martial arts. De komba kalong hi buat ya kini kejinglet ke jong kini bentaru ke ba bun de kejinglet sebru ilayo ka jing kersian daga trat sorka jong sports hi kanu ke martial arts ni lagi kena ki banang milaka martial arts ka wi ni kejing mentai kalong ba kilanang banting ka shwai la jong jing im kata ka wi ban ri akor buram ni dia namar ka arts ka martial arts kan hikai hai kita nanta kimla ban long ki ban im jing im ke ba ko moi pat ka ban long persya ka long berman beriu di kalong ka jela kai sports but haba ka di ka sports ka rap iki ba kinyo ru ya ka mer ka ko kya ka rap iki ba kalong ki ba khlain but kham tam ru hakum ka di ka juk ka ba mental la ki don ki khana ki ba nang ki ka art kham tam da ka nu ka art su ka bat ka ni ka kura su ha ka ni ka juk ka ba ni i mental ki sha ban bor ba ki kin thai sha tham bor ki kin thai kalong ka jimun to yi ki khon kin thai mi ru ba la ki ba ban jela kai ru insuan ban hikai kulu ban yadai la dia hak self defense teknik makin lain dik jing sa thambor hak ba I ga jela jungi kala don hak tau put ba la ima ga jing sa thambor tan jungi lo kindai bat ki kina